Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Nyautrab Youth Council, ka penremjur ya ka Sorkar Meghalaya, pakamshim kia ya ka jingja basha siat yap kisangut kinong shnong mukro. Ha ka arpu artrik unai wing arhajar arpu ar. Kala dawaru baga Sorkar kadi ban shimkia, ban pentikna baga Central Bureau of Investigation. Kadi ban pendep hok ya ka kamram jongka ban toket banya halor ka jingja. U Presiden ke HYC uba Roy Kupar Senram habakran syakinong thok khubor ha ka siningkong ulapan pau ya ka jing sokhya halor ka jing bamle AA ka Sorkar jilla halor ka jing duno ya ki sangut ki mensim jong ka bri u Nyautrab uloong ba halor ka ni ka jingja na kalyang ka Sorkar Assam bat ka Sorkar jilla kiladon la ka jong ki commission henry ulakno bakini ki committee kapau baki klemle AA batru baki arngut ki menteri rangba jong ka Sorkar Meghalaya bat Sorkar Assam kila IT ya ka niga kam ban pha toket ha ka CBI na ka benta ban pentikna ya ki brio ki badan kti hak ban siat ya ki ne ki nong shnong kamukro uba Roy uloong baka seng kadawa baka CBI kadiban pendap la ka jong ka kamram ban tokit banya ban pentikna ya ki brio ki badan kti bat kide ban pengat ha ka jing penstom katkum ka kendon an shu ula kenturu ya ka Sorkar Meghalaya baka de ban budien ya ka jing tokit jong ka CBI kabanlong kabalat lut bat kan pengat kendon ya ki brio jong ka Sorkar Assam ki balashim ya ka jing im ki nong shnong jong ka jela nakaliang yung kaseng kabuning kong iya ni penpau ya kajing snow si kajong ni pun kaseng ni bulok kawai wat lah hadian lais nem tu kajing ja ka snow si ka belajar po mukro ka basan ngut na ki khot jong ka kan rio kila du ai la kajong jing em ki kuli jong ki Assam Forest Guard nani ki nong tre jong ka Sorkar Assam na katanat forest ki bela siat pathar bat kabala pelong pat ya kajing klak no jong kini ki sangut ki nong shnong jo shnong mukro ki bede na kado asnam ko jongi nadu ko tu ko pori kaseng kala dawa ba Sorkar Meghalaya kadai ban shimkia ban pentikna ba ki bri ki budan kiti ha kajing shim ba kajing khat no ya mensim jong ki do ki snam ki jongi ki bede na shnong mukro ki de ban sha pun sitom kat kum kilenti jong ka an Hoy hadin ka tu ngilai i ya ki jingkren ya ki jing Shimrai jong ko Sorkar Meghalaya ko Sorkar Assam akaba baru angut ki Chief Minister kila pentim ya ki rai ki jong ki nomba ko Sorkar Assam keluan ra la ka jong ka Judicial Commission ka state government ka jong ru kala pelong la ka jong ka kala shna la ka jong ka commission ringi i begini ki commission baru artli kim shim la menteri kam nama ba kuma kalong hi ka commission ya ka ba kelasna da Sorkar Assam ki brio ki jongi ki badai ban simenta kum ki witness kim shim la simenta kum ju ru ya ka commission jong Assam ki bawan ban tokit ya kene kam ki brio ki jongi kim shim la let but ya ki jong ki ru ki brio ki ya ka jongi ru ki brio po Assam kim shim lawan tingi i ba kane ka jing tokit lamba kini commission jong ki artli ki Sorkar kim shim la poi ha ru But hadin katang ilayo iru ya karai ka baki angut ki Chief Minister kila shim lani artli ki Sorkar ba ya kani ka kam on pha lani on IT no siya ka CBI ban pelong yang takajing tokit ka balai luat but ban pentikna bagi brio ki badan kiti ha ka ban penyap ya kini ginong shnong jong shnong mukro kidi ban siya pensitom kat ki kum kilenti kat kum ki bor jong an Andre bersusi ulong ba menta haka ni ka arko artrik jong mentau banai ketika jingdak laisnem jong kani ka jingja mentala lightly kisnem kila ayat kat kum gajing kren jong ki noilam jong ka shnong mukur jong ka dobas shnong mukro ngilai i lamba kila pat gubor haka to kasngi ya ka pelong itu kajing yalang ban kan mau buram ngi i bakata ka kajing tokit wa lumba ka CBI ru kamshim la poi he kat kum gajing thu ka jong ki ngi yo jing tep ba ka CBI hakini ki lightly kisnam jong ka jia lenti na do bala IT haka ban pelong ya kajing tokit halor kani kajing ja kim shim la shim serious ya kani ka kam kim shim la tokit kumbade men tokit bahadu kani ka pon kim shim la i ya kata ka cha chit la ni ya kajing pengat kendon an ya kita gi break benan kiti hakani kajing penyap dusman ni kini ki do isnam ka jongi tika seng na so kum ka seng ya so ban penramjur ningkong ya ka Sorkar la jong ka Sorkar Meghalaya ka bom shim khia ya kani ka kam
ko habai dei ba kajing yap no jong ki briu ki bri nong shong shnong jong jela Meghalaya ngisngo ban penrem mi ki noelam ki jong ki batang hagi tu ki por le se ki pen I kata kajing long ya kajing sokhya ka jong ki let ban mi ikhmat ban let chapok mukro ban le rong hagi yeng ki sem jong ki briu ya ki yeng ki sem ki bahai ngasem jong kini ki balak flat no hakani kajing ja tang shipwa tang da shibnai arbanai ndrekan kata ka kampat ka basa ka ban penti kena ba kibri kebunan kata kebunan benta kani kam ngim shimloi I auto so hadu kani khlemat ka benta bagin chak pensitom ngi na kaliang jong seng ngi so ban penram jor ning kong ya ka sorkar ka jong ni sorkar Meghalaya ba ka baan ngi kentu ki balada pila IT kani kam sha ka CBI bakan tokit kaderu ka kamram jong ka sorkar jela ka jong ni jong ki noelam ki jong ni ban penti kena ba ka CBI kan pendek hok yala ka jong ka kamram kan tokit ya kani kam da ka jing lai luit kan tokit ya kani kam ha ka kat kum ki lenti jong ka an bat kan penti kena ru ban pengat kendon ya kini ki forest guard jong ka sam ki bela siat dusman ki bela penyap dusman ya ki beri ki jong ni bat ngi kentu hakum kani kapo hakabangi ngi kenma ya kani kajing du no ya kini mensim jong kinong snong jong snong mukro ban pen kenma biang ya kesorka baki lightly gisnam ki layat re kajing kenma bat kajongi kum keseng ngim shimla klet ya kani kajing cha kadang sakut kadang sa haki mensim ki jongi haki do no ki jongi ban kenma ya kani kajing ja kaba kinong snong jong mukro haka arpo artrik jong benai naiweng jong newsnam arca arpo arkila duno ela ka jong jim namar bale namar baki kwa ban yada ela jong uput usam ngitep ha kini jingja baro khoi kini jingja namar bakam don ga jing bet ya uput usam hapeng ga jela ka jong I ba jela sa ngim dei ban klet ki jingja ki bela ja halang pi sakat nungut ka jing kli golong sakat nungut ki mensim belui sakat nungut ki nong shong shnong ki ba shong ki shnong haput bat sakat nungut ki khot jong ka jai benriu kin gasnam ka jong ki kan kin do ela ka jong ka mensim ki jong ki haki kuli jong ki pulet asam haki kuli jong ki nong trei jong ka tanat Klau la ne ka jong ka forest department jong ka asam kata kali ka jeng kli ka mangi kwak ban kli ya chief minister jong I ya ki noelam ki jong I ya ka sorkar ka jong I hatu fin up ba ka kum kini ki jingja kin nang wanja shushu nang ni shakmat ru hatu fin ailat ba ki ba kini ki pulet lani kini ki brio jong ka sorkar asam kin shushim ya ka jing jong ki nong shong shnong jong ka jela ka jong I jong ki khot jong ka jai ban ri ka jong I ngi slow ban kentu ya ka sorkar ka jong I ba ka dei ban penti kena ba kita ki beri ki bedon benta hakawan penyap ya ki do ki snam ki jongi ki dei ban syak pensitom kat kum ki lenti jong an bat ki dei ban penti kena ba ka CBI ki dei ban tokit da ka jing lai luit bat ki dei ban penti kena ba ka CBI kan wanra ban kan pengat kendon ya kini ki beri jong sorkar asam ki belashim ya ka mensim jong ki produk persna ki jongi kata ka dei ki jing doa ka ba ka seng ka bu ahmat jong sorkar bat ngi mit lenti ba ka sorkar kan shimkhya ya kani bat nakaliang jong seng ngin but din du ya kani kam ba kani ka jing du yang mensim jong ki brio jong ki do ki snam ki jong ni kanomlong ka beleno de ki brio ki bedan benta ka ban penyap ya ki de ban syak pensitom heru kat kum ki kendon jong